Mentah singinya kumbangi flight ya program nya pet ya kani ka benta kajing pusan halo kajing jia jong kani ka senam mentah hakabaya de kajing wan asen kajong Yesus Kristus ti kumbangi tip hamba kap ginang ya ka puar ka banang ya senam ngila khamjan shu kajing wan jong Yesus Kristus but kidak ginang pau shana ba ilajan sisa kajing wan jong Yesus Kristus bat kilanang pau kam tengkren banyak ke baka julang haki puar mensyua tikap binang ya manta kat bijam suni usnam bat hamaru kidak kindang pau shu kinang hamlong kiba kam jur shu te ya kalawai le singim ngimla ban tip lut iki baro handre nyapet kendiat ke bajia hakani senam bat inyo ba sisa kajingwan asin Yesus Kristus kala hajan ba kawai ni kadau ko ai dajet mane ke bangila penlong ikini ki laisngi jong kajing lum kumni jing para banget kade ban ben kendet ben riwengi bingin sothu bagi por sngi ke bakha du kila hajan ni magi sngi ke bakha du kani ka sulong kajing pun kan mau kajing pun khi ka du anut kajangi bangi dan kam bingin le bingin de ban sim sting ne bingin de bangin kan sting yaka por ka bangidan ka menta te habang akran sipang gidak ni habang akran sipang gidak jong jingwan arsin kawe ni gini gidak jong jingwan arsin ka jong Yesus Kristus ka bale se ngi klampat le se klamp ya de akran hadu kini gisingi ka de jing pen bor wan pediang ya kadak jong rat klau ka de jing pen bor kawe ni kita gidak jong jingwan arsin ka jong Yesus Kristus ka de jing pen bor na ka bor sarkar na kabor sarkar ki beriau ki jongka bakin pediang ya kadak ke jong merat klau nganum hakani ka bentang nganum keren ke kata kadak jong merat klau bat ki ki bun ki detail sang ni ngam kwa ban kata lut halur kita hadap hi kwa ban tip shu phang tam merat klau ki dak jong tam merat klau pidan kam ban syong ka bible study na du ka sedang hadu kaput ka bakut be filak ban sothu hari ke bang shu kwa ban ya wanra hani ka ditai kimat ki bodan kam ka bayade ban kani ka senam ka bala ayat te habang ikran chapang kani ka jing pen bor jong kadak jong berat klau kani ka long ka dekhot ka bakersian ni kani jing pen pau ka long ka bakhat lai ka dekhot ka bakhat ri ko ong bat upen long yaki baro yaki baret baran ru bat ki bakrau batri yaki bareu spa ru bat ki baduk yaki balat lut ru bat ki marau bo an bu yaki haki yakadak halor ki kamon ti kamon jong ki ane halor ki silang mat jong ki tumat haba kren sepang kani kadak kani ka kren kadak ka jong ni mara klau bo ong ban bu kadak halor ka silang mat jong ki na ti kamon ka jong ki ka kadak ka kren sepang kadak jong mara klau te bangin kham so thu khan dian ke kani kadak jong mara klau ni ke ka topik ka bangya kren manta ka sngi masikwa ban pen kan mau ki don kamat ka bang akwa phiwan kan mau ba kata kalong ba ya kani kumba phio hang ni ka di lasim lasot ya kani ka dekhot na jing ka kitab jing pen pa ko long ka bakhat lai lar phi phai ka bible ko jong phi sa ka tu ka benta jong ka bible phensiam ba hang ni lakren phang artli ki marat khlau ra kren hang ni jing pen pa ko long ka jing pen pa ko long ka bakhat lai uni umarat klau boning kong uni umarat klau sekalyang jong kadyang jong ni ka screen ka video hang ni udi umarat klau basau bat karong jong ka diga basau karong jong ka basau bat udan henyau tli ki khrie bat chpau tli ki rang mau udan henyau tli ki khrie bat chpau tli ki rang bat haba ong kadak jong marat klau uni umarat klau kadi kadak jong uni umara klau ka bangi kran habangi kran sepang kadak jong umara klau ken mau bangi kran sepang kadak jong uni umara klau ba chaliang kadyang ka jong phi but kum ban shu pen kan mau byang ye phi ki bala kham yo sngop hai kini ki jing hikai halor kini ki jing phosni ka jong u Yohanes apostol Yohanes itep ba umara klau hi haka jinga thu lepa uyeng yaka hima yaka bor sarkar
mo uyang ya ke hima ne ka bor sarkar tika hima ayu ka bor sarkar ayu ba uni umra khlau boning kong uyang kataru nganum kata hangni phya ban syong ka bible study ba fin so thu but kumno pat japang uni umra khlau ba ar ka phio I kani kalyang kamon uni lo ong ba uni umra khlau dan artli ki reng kum khon lang brat but Ukraine pat kum yak jakor udu syaitan udan ka jinglong ka ba pau sabar kum khon lang brat henre handa haba Ukraine pat Ukraine kum khon lang brat Ukraine kum syaitan kami ka sur ka jong syaitan te ya uni latip ru kum unang itu lepa lam ler mo la itu tip uni kum unang itu lepa lam ler namar kata ka kam ko jong ka de ban pen thami ki brio te ka hakani kelendong jing pen pau kelendong ka bakhat lai ka pen pau shena ya kata ya ka kam ka jong uni umra khlau ba a ngi syam ka ni jing pen pau khat lai khat ar ko ong bat ya kata ka bo sensar boro ka jong umra khlau ka mu ni umra khlau ba ar jong ni umra khlau ba ning kong ulale hakmat jong kani ka kren chapang umra khlau ba ar mo ba ya kata ka bo sensar ka jong uta umra khlau ba ning kong ulale manu ulale ude uni umra khlau ba ar hakmat jong ba open board ya kata ka khando ba kita ki basyong haka bakin ya dam mani ya uta umarat khlau baning kong ya ubala pen khia da ka jingmong yap ka jong te hangni ka pen pau shaning kong hakani ka dekhot ka pen pau ba uni umarat khlau bangi puli manta uni umarat khlau ba ar udanya ka bor ban pen bor ki brio ule eke ban pen bor ki brio kalak pandai persya ya kejeng kwa kejeng rem ule eki ban penbuar iki te kalau orang hang ni rubu penbuar iki ni brio hajong ka perthai ban mani dam ne ban pendam hapo ka bo jong ni mara khlau ban kong dai kani kejeng penbuar ka de ha ka rukom ka buburi mo ka de ka rukom ka buburi kam de ka ba pau peleng ka ba phila ban yo I nomor 1 kani ban le ko no ban pen thami nur uliak diki ki baburi diki ba long diki bot ki jong ki ba dalada phim kloi ba pen pin I nasla ka bishide ka ba biang sudah ka ba bha sudah henry da philati kham jelio phin syam ba ki jingle jong ni mara khlau ki dei baro ban yalam mi ki brio mikin le persya ya kaman ka jong belai ki ni le persya kaman belai te kumnu ulale akani ka dokhat ka ba buat ka dokhat ka ba khat lai ko ong ba ulale ya ki dak khala wa khrau kat ban pen hial ya ka ding na beneng sa ka khando ha khamat ki brio te kani ka kren ba uni mara khlau le kumnu kani ka bor sensar ka le kumnu kan wan ra ya ka ding na beneng ngashkwa ban pen pau ya ka we ke haba pipule ka kitab sing pen pau kan ma ba pipule ka kot ka bala tho deki farsi deki dak deki farsi haba ong bodon umra khlau ba henyu tuli ki khlie ba shphau tuli ki reng kamut ba ka we ka smi penle chaka khlau ka batap pen syam sha ta mura kini deki symbols ke bangi don kamban sungthu te haba ong hangni bo ni umra khlau ule ka dak khala ka ba komnu bo pen hiar ka ding na beneng kamut ba ule sisai kata kani ka sudai kejingnya thu khana ba kapen pa ban pen kan mawingi ke ka bajia ka testament ka barim te ha ka testament ka barim ka bible ka ya thu shaphang ubreu ubale ya kani manu balatip ha ka bible kum uta ubreu uba penhiare ka ding na beneng uba paunam kum uta ba hiar penhiare ka ding na beneng phila banja kerteng u Elijah laisen lai wat ule ya kani ka kam ningkong haluam karmel but arsin hadin ka jingja halua ju ulum karmel laisen but Elijah udiu unong ya thu lepa jong belai henry uni ubre pan uni umara khlapat ule komnu ule I kombo ule ekiju ki ni ki dak khala ka bo ule ban pen phai ki breu ki do no jong ki breu shu belai henry ban pen thami ya ki banyalam ya ki shakalenti ka jing jot penyelam ya ki shakalenti ka jing na bhi puli ka jing thu khana jong Elijah phin syam han tu kadau boleh bu penhiar ya kading na beneng kare bu un kentiu ya no
mungkin ti boleh ukdau ya ki brio syau boleh kedua nu jengki brio syau boleh hendai uni pan umlong ta takada la tiap yu uru kum false prophet ne unang ya thu lepa lam ler ma te ka beteng syuk hadukot ka bakat saw ti usyukor no lembak dak kini ki jingle ki dak khala ka jung u le kamnu usyukor no kita ki basyang halor kata ka khando dak kita ki dak khala ya ki bala ai bor ha uban le hakmat uta umra khala uda ong ha kita ki basyang halor kata ka khando bakin thau dur ya uta umra khala ubala yo ya kata ka jingmong dak ka wait lam pat ba la yo bat bala yo empen ban te haduk kani ka por phla su thu ha ba ki ek ka bangikran hangni ki long borok ki long symbolical kimde ki ba ne ki long ki dor jong ki jing farsi kimde ki banja literal mo haba ule kini ki dak khala kamut ule ki dak khala kam srim kum kita ki kamba ki ba u syakri jong boleh ule haba ong ule ki dak khala kini ki jing le ki jong u ki ba penthami ki brio ki dak khala ka rukom ban ong kumno ki ba pen syayong bat ki ba pen lengo ki brio ki ba pen lengo ki brio haba ki pet kini ki sngi bat lembah kini ki jing le ki jong u uni umrat khlau ka ka ba ule kadai ka ba ukwa ki brio ba hakani ka berthai bikin yo i ba kin yo sngo ki ba ma u ukwa ki bikin yo i ba kin yo sngo om kumba uble ukwa ki bikin yo i ba kin yo sngo ukwa ki bikin em ni ka jing em ka jong ki kat kum ka jing kwa ka jong ki ka jing kwa ka jong u de ka jing kali nga syukwa ka bede bu ni ngora khlau bo a ngaso ba ka don kam hingi bantip uni ngora khlau bo ar udiu ti uni ngora khlau bo ar bo pen thami ki brio bo pen long ki brio bakin syem ya ka dak jong ngora khlau uba pen long ki brio bakin mani uni ngora khlau bo ningkong uni ngora khlau bangi kran ya hangni kadai kani kari ka ba phio i hangni haka screen ka jom phi kari ki United States ki bun ki sabut ban sakhi ya kani phi kwa ban tip shu kata hingam la ban wan ra lut hangni kumbang ong phi dan kam ban syong ka Bible study ka ba phin ti jelio ban su thu ikini ki boro pa kawai ni ki dak khala bakani ka kari kala pondon kam ban penthami ki brio kadai ka jingjia ka ba paunam ha news pas nam pamanta haba sedang jong news pas nam ka dan ka jingjia ka ba khla ha ka ba boro ki brio ki mla ban klet bat ki ba kha hadien jong kata ka poru ki tep be phang kata ka jingjia phla ban jia kerteng ha kha ban jia ka kerteng jong kata ka jingjia ka ba kani ka sarkar ka le ban penthami ki brio ka jingjia ka ba khrab ha mdon syu wala ban klet ya kani ha kam stho ha ka jing thai bom ha po United States 9/11 ngitep ya kani di kani ka dei ka jingle jong ni ka sarkar Henry ka ba news ka ong kadi da kumai pan kibur ki sabut man pensisai kani but kawai ni kita ki sakhi ki sabut ngan shu ai phi hang ni kade be kini ki building kini ki skyscrapers kidi la thau ki da kanar da steel but la thau ki om ban sha punjulor da kading ye kini hi ki jing thau ki wa ubrio thau la kade hai United States na kade hang ni hari ka jongi na ki we ki riru la thau ki ha kata ka rukom ki la ban yang bet kading kanum la ban penjular ki kanum la ban ong penjular so kading ka penjular hi tamba kading kanum la ban pen khalam ikini kom ba phio i ki khalam ha to gasngi kading kam la ban le kata te kawai ka kini kani kanu kanta kane kani kading tang khandiat kanta handeng yu i baki kelano henry i pat ki sakhi sabut hakiwe ki jaka kaba kadon kaju ka rukom karong ka biasriam ha
kami ding kum kini ki building ki me ding baka jing me ding ke jong ki kal de palat ar pusa kun taru henre ki klam gini ki jing tai kawai ni kita ka de hapot chachnya kadon kani ka hotel pi yang tai ka jing ing ka jong ka tai ka bla ser khai bha pitip ka nu kanta ka ing ka tai ar phu khandai kanta on April 3rd, Chechnya's tallest building, a luxury hotel, caught fire and burned for 29 hours before finally being put out. The building is completely destroyed, however, it did not collapse. Ti arhu khandai kantaru phina ban mudur kata kajing khlut jong kata kading re kani kajing khlut jong kani kading ka khlam la ban pin ya katuka nar hadu bakan khlam henre hapo katu sengi ha 9/11 pat ka kham sim long kum ta ka khlam sim long kum ta i pen ban ba tang hapo katu ka ni kan ta ka khlam ti sakawai kan sa ka ba kham ayu shu ka de hapo Madrid kani ka di ka Windsor building ha benai February khar atarik snam a haja san ngi i kani ka jing plu kani le kham plu shu hi ka ding ka kham he shu bat ja ayu baik kani ka dur ka ba black and white hani phi kade hakas ka step ka babut ka ing ha ka por men miet ha ka step ka babut hi kani kala ing bha hi henreja ayu pa kani ka building ka khlam but kala jan ka ing gumba jan arfusa kunta ai re ka ru ka khlam simla jia henre ha kani ka sngi pat nyo iba kini ki building bro artali hi mar basu yu tang hapdeng ka nu kanta ki khalam no kadon kajing kali lada hato kade kajing le sisa kajing ing sisa ne kajing tenra jung kini ki aeroplane ka ki ong ka bapan khalam ka ni kadon kajing kali ka ba ki breu hi ki ba pet ki ba wat khami hi ki artatin ban poi se kata kajing penkut nia bo ong ba kedai kumbak ki breu ki ong ne kumbak ki news ki ong but so go way there apor bajia ka ni mudu masya kena ki jong Osama bin Laden ki syak kena ki Al Qaeda but mudu de masya kena ke Iraq ru masya kena takada kin salit le thama ki salit chapo Afghanistan bagini le thama bakin salit ru chapo Iraq ang kamau tu kapon ngi sang school henry tong inum crunch phang ke Iraq ngi crunch phang khandiat phang ka Al Qaeda ka jing shisha phang ka ni ka kan hon le no kidan ka tu ka ni jing shisha phang ka ni kan hon le no ka ba le se bon ki breu kim tep tang shong Al Qaeda tu ki por ngi ki dap be ka jing tie ka jing sir ashpur khat be tu ki breu bo shukrai khali kan ne ki ba shu le ki ba shirkai haringan ong ya phi kani ka seng ka bala bay pisar ka sarkar United States kari makaru ka batrian ni gitu ki breu kari makaru ka ba seng ya kani ka seng but ya kata bun ki breu kim da kran shu Henry hakini gisngi haba crunch phangka Al Qaeda nga ashpur khat be aka kum ka seng ka ba long ka nong shion ka jangka ni ka sarkar ka bangi nya kran hangni ba kala podan kam ya ka Al Qaeda kum ka da bakin nya le har thamaru shepo Iraq yong Saddam Hussein ru udan kti nong kiwe ni ki daw ke de ka ba Saddam Hussein udan kti lang ba kini ki le no ban wanra ikatu kajing senam ba apa crunch phangini ki kan hun le no jungki Islamic terrorist group kajur ngi syam phangki ISIS or prakhat phang ISIS so triam kamen siam so re ke ka ba ngai thu khana shafi phang ki Al Qaeda kumtar ki ISIS kilang ki dei hi ka kan hun ka bala bai pisa daka sarkar di United States but kadi ka kenhuan ka bala ayo training ru nek ya kani ka ju sarkar but ka penon kam ya kani ka ju ka ya ka seng kum ka daw
lệch hiar thama ne ban pha ya ki lieng sun bat ya ki lieng ya pom ke jong ki ban lệch ther bom ya ka Syria kini ke Syrian civil war kini baro ki lệch ki don ki sipai jong ke US ru ke ba lệch hang tu ki ba lệch ban penjolor bat ke don le ka video ke bang ayo I ke ba ki special forces jong ke US bat ka jong ka ribilat ki ap hong kini ki jan kum ni ki tap ki khamat ki jong ki ra so kini ki lama jong ke ISIS ba ki lệch atak itu ki jaka haduk kata ki le ki soang pat baki dei kini ki Islamic group tikidon sa ki de ki jing penthami ka bakani ka sarkar kale ka ba nakapo sa kapuan ngin sedang ban tib ngin sedang ban sungthu tinggi I hani atli baka balai ka dei ba kibrio ki balaj im hakatu ka sngi jong kani ka sngi ba ki khalam kini ki building ki brio ki balaj im ki le asngau ya jing sawa ko bathai ki dynamite te we ni kita ki sakhi ki ba sakhi ya kani balaj im uni brio uni kerteng William Rodriguez uni u janitor u batre hapo ka World Trade Center la jan arphaus nam ula tre hakani ka building di ka building ka baningkong ka ba sya tenra hakitu ki hakatu ka wen kitu ki plien but uni ubrio pi hang ni ubat uni shobi udi master ki ne da khasi ki ong uta shobi bola ban pli ya baro ki jingkhang hadaran kanu ka kenja emergency kum kani baka ing ka building ne biki sakut ki brio jaring khat baka elevator kam tari kam shu ka lift kam tari kam shu udi shobi jong uni bola ban pli ya kini ki jingkhang bat ban nyarap ikini ki brio bakin wan har support namar hak kom thau ka World Trade Center ka de hakata baraka don kanu ka jing eng hakanu ka benta jo kani ka building ki le akumno ikini ki jing khang em ki shu khang hi bai mla ban pli ki brio nang tu na po ki mla ban pli namar bale khanang ba ka chubu mata ka eng hang tai haneng ka tu ka ding kan sakut be hantu haneng kan pur shu shikini ki benta ba shapo te ban pelat em ki tu ki brio uni u brio u don sa tu ka building but uyo sngo bu uyo ki ba khla ba tu sngi but uni ubrio ka khalam ka building ru henre shatep hapu tu ka jing khalam tu building ru henre ulaj but anda hapu ulaj uya thu khana but ki news reporter ki wan ki ban ki lom ki brio ka bayo ki eyewitness ki interview ki ba uni uya thu ki jing thu ka ba khala ba but nadu kata ka por uni ubrio la pauna ba but nadu kata ka poru uni ubrio upundan ikini ki kinja conference ki jingya lang seminar banya thu iki brio ke ka bajiasha te hakajing phla pa ba ka jong ong kum ni ong ba bu yo sngo ya jing bathai ka bawan naki kamera ki ba shakhrum jong kani ka building ong ba henyo second hadin baka kawan ka yo sngo ta ka jing bathai ka bawan ka khrum yo sngo sa ka we ka jing bathai ka bawan pat naneng bakata ka jing bathai ka bananeng ka de ka tu ka jing takhu jong ka bulian ya ka tu ka building to ong ka don kumba henyo ne second ai tika dan shwa ka jing bathai ka ba shapo bat kidan ha ta ka por udan ha ka we ni kita ki khrum kidan henrio tuli ki khrum udan ka khrum ka ba hapo ka we ni kita ki khrum bat mar sendap nang ta ong ba ka ja ayu uwan ui burio ubawan nak ta ka khrum ba yo sngo ba kawan kata ka jing bathai la wan ula ya kom ni ula ing lun kani ka snap ka jong kala lait lun na khati uang ba ka don ka jing bathai se shapo pen kan mau ha ki snam ka khandai spa khandai phoru da phi dana preng jong phi ki bla kham yu pen kan mau ka ni ba ka don ha New York ikini ki building hi ba ka don ka jing bathai kemau ha ki snam ka khandai spa khandai pho ka don ka jing bathai ba ka de ka jing bathai ha kini ki hapua kini ki ayu ba ki kena ba don diki teroris ki bale ka ni te anyways ha kani hi ka jingjia ka don komta te ba pen khalam ka building phi don kam ban pen bathai ya ki kini ki paya ki bana sapo e kanong rem phi don kam ban pen khalam te shwa ba kan wan ka plian ru ba kan tengkhu a ki building kala don shwa kani ka jing bathai te
Kidon ki buon pha ki ki jing phla jong ni u brio bu phla na ka po sha ka por but da phikwa ban tip shu phila ban pet ya ka kidon ki buon ki video ha po YouTube reng recommend ya pi hen pet ya ka ni ka video 911 whistleblowers ka ba ule u James Corbett ni phila ban let chapo www.corbettreport.com ba phila ban download ya ka transcript ka ni phila ban pule ya ka tu ka ni ka documentary bu ule u ni brio u James Corbett te boleh mengaku banawan rai kani ke jingja ke kada mengaku banawan rai kani ke jingja habang crench phang uni umra khlau bolong ku tau nang thu lepa bolam ler wan penthami ki brio namar hadin jong kani ke jingja ngide ban kan mau ki mi ki jingkila ki ba ne sa hadu kani ki sngi nadu tu ki por ki brio ki angko ka perthai ka nom long shu kum ju kum ba ka julang pikan mau tapi snap hai ke news ha tu ki por ki ang ka perthai ka nom long shu kum ba ka ju long but ki sarkar kelas nang ban perkhing ke jing ya jong ki brio na ka we ka ri sha ka we da phirung ki airport ne da phirung ki ka ke ba fer ka don be ka security check ka ba kham perkhing shu ka ba phimla ban lat ni ki ni ki e baro tika perthai ka khalam sim long shu sha kum ba ka ju long hadian kanika jingjia bat ladangi pulia benya ladangi pet benya ikini ki jingkela ki bawa kani ke jingjia kalawan ra in syam ba ki rap yangi shu ban suthu ba kani ka di ke jingle syutia jong ni nang thu lepa balam ler ni umra khlau ba ar ke bangi pulia hang ni te nya pet kanyat kita kani ke jingjia ke e ke balaja ningkong namar jong kani ke jingjia la pendon kam ya ka terorism ban penlong iki brio bikin IT no iki hok ki jong ki haka sorko na ka benta ka jing shong sop jong shong san kata kani ka jingja kalawan ra den em ki brio hi ki dawa baka sarkar kan le ai bikin baka sarkar kan khalannya ka security ka jong ka kan beef up ya ka security ka jong kari kanang bakum gini ki ai kanum jia bat namar bar ki dawa na ka sarkar ka dawa ayu na ki kong ai no iki hok ki jong phi kum ka right to privacy phimla ban don shu yakum kini ki engi hab dan kam ban tip iki brio namar ngim tip manta ki barung haba ki rung ki ikum di ki brio ki babha ki sa ki shong ki sa hakani ka ri ki jongi re pen ban kini ki brio hi ki ju ki bangi sha ki bukin rung ki le akum no ki hi ki le kini ki e baro namar kata menglatnya kan ni hab dan kam ban le akum no kita ki belong personal ki jong phi haban IT lu sarkar umdan syu ki bo phila ban buri ke jing im kam long syu ka jong phi te phi hang ni ha ka demokrasi phimla ban pen bor ki brio ha ka demokrasi phimla ban pen bor ki brio kadi ka jing dawa jong ki brio ka ba sarkar ka le ka i kum ta te ban yo ba sarkar kan yo ka bor ban le ko mikini ki ka hab ban sina ru kom ban penlong ki brio bikin le kini kin ong na ka ba syupet na salatin ong ba ka de ke jing dawa jong ki brio handre am ki brio ki shu dawa ya ka ba ki i na ka jing bom tip ko jong ki ta ka da boleh u saitan ru la ban syar ban syukur ya ka im boleh namar ba kam tip na sala ka shu i ka ni ki baja ko ska ka shpun shong nong rem ni kita ki baro ne ki ba ko yo smo kum taru mar menu badan salendet jong kini ka sarkar menu batrai du so tan hi ka ju ka boy ule ha per eden kum taru ule kini singi ba khadu ban skor ki brio pi shpun le kini ki baro shu stage kini ki baro karang ba ki brio ha ka jing bom tip ko jong ki baro shule kum no hakajing tiang hakajing smith kajong ki shule kum no shu IT no kram da perkhat che kan yalam kani ke baro bat kani kajia ha po United States ha ki por ba kajia ru haki wiki ri kani ka mat ka ba ar hadien kani ka jingjia ke sarkar baro ka we ka perthai ki don kam ya ka rukom ki la pendon kam ya ka rukom pelabu da ki United States ban sinsiar ki brio jong ka pi
Lada kum kani ke lada ini kenhun le no ibam ikop ru iba syupong tang gitu ki dhuti ki syura tang ki sulai ki bam da ayuru kelak ban le kum kakat kani ke hakari ka bakrau kat ke United States kat nu tamli kiri ki baret kum jangi ne kiri ki bakhamret syu te haba ka perthai baro ka pet ya kani ka ja ayu kawan ka jing tiang haki ba kum ba ko ong ka tu ka jing ong hakari pareng lada ka ri Amerika ka pang biong khali bro ka wi ka perthai ka le ayu ka senria i kempang bai nor video ki pet bet kalong be kum tahi kadi ka kari ka ba la ba ban influence eki baro eki ni ki bajja ka perthai ti ki brio ro haba ki pet e kani hoi ki ladan ki terrorist attack shwa ka kani ka September 11 2001 Henry kani pat ka khamlong kum no ki dak khala ki ba pau tengkren hadu kani film la ban laj na ka ba phen kan mau ni phen la kamla ban laj ba phen mo ti la su thu hi ti ki brio ru hakini ki kiri ru ki dawai ki sarkar ki jong ki bikin le ai ba kini ki sarkar ki le hum no ki yo ya kum kani kalat bat ki le kum ju ki ong ye ki brio jong ki da pa kwa ban le ti phi ban keluar ru ban IT ya ki hok ki jong phi ti kum no ka US kalala ban le kani kalak ban penlong ka perthai bakan le amde tang hapo kari ka jong ka hane ka perthai hi boro ka wei bakan ko ngu ya ka jing le ka jong ka kadai kani kadai da ka ba penting pen smit ya ki brio hato kamde ka jing penting je pen smit to si perkhat mo phi ki mangi ki brio ki bala kham bala he lasan Pijul ne ha kapur kan mau ki por ki jinglong khana ki jong phi ada ki bahe ki kwa e phi ba phin chong khop hari phi chong khop ki kwa e phi ba phin thia hari phim thia ki kwa e ki ya phi ba phin bam hari phim bam ki kwa ban le kai bet ki ong kum nu ki bahe ki penting ngak si ong ki heman ki jonga be hoi ong khoi hati dai utau hati dai di brio ba pang to ka elephantiasis ne ka tu uat gitu ki kejat tu sidan hati hapo yo shlong tengah si ngai asan hapo lam khara tu dan asi ibet yo te tang sulet no shra si ba ranga du daju te tang sulet shala khara yo khara si ibet yo ima bet isnai da perkara yo manta tamba ki brio ki pendan kam kum gitu ki ban penting ki khana si oi ngak thia no adi kapot khlung nen kwa thia an kwa ban le kai hari ban thia hari dam kwa ban thia ongan bai hoi ma khoi yo hati dai ra kum tu un bai phi tu hamet te ki kum kita ki te tang sula tiang ni khana ni la sula kum no la siu IT no kita ki la siu ko ngo senang no man boleh ngim kwa kita ki ban ja ha lo jong ni kasub bhai khana phile kum ta no boleh hato kata ka de ka jing sisa un khot sisa ta hati dai kam de ka jing sisa hendai ka de ka jing pen thami jong ki rang ba mat ngi ru ngi le kom ju ya ki khana ret ni penting ya ki pen smit ya ki khanang bengi la ban control ya ki wat udon uwei ubrio wang ba the currency of control kadeka fear is the currency of control phikwa ban control ya ki brio phikwa ban te lakam ya ki phikwa ban dan hapo kabor ka jang ki phidan kam ban shulia kumno man penting man pen smit ya ki kadai kom tahi bakani ka jingjia hakani ka senam hajar iwe kadon ka jingya sriem ka baya jan bha ba ka ka bajia kini sngi nya pet ka bajia yu pe kani ka dur let chapo dukan cha thau suloi be komni dei cha thau suloi be te kani ka khlam baki om kani ka khlam ki lawan ra kani ka jing ong baki ka khlam baki brio ki yap ki hajar ki pau hajar ki lak bukum tam ta te ke bangi yo sngong nya pet khnyat ke bangi yo sngong kum bangi sia keren kulum halor ke bang lawan ra mantan ke baning kong munu sha kena
Kuno syak kena ke China. Ba hai kini senam ki bala len atau kam de ke China ka de ka kari ka bade ka bapau kum ba ka de ka nongshun ka ba krau jang ka ri Amerika. Kai ka bajia arphos na menchwa. Katu kan hun le no ka de ka ri ka bapau kum ba ka de ka nongshun ka ba krau tam jang ka ri Amerika keno ya ka. Hakani ka khap ru keno ya ka ri ka ba persya ya ka ri Amerika. PI ka jingnya seriam. Sedang bunyi i ka jingnya seriam, sedang bunyi i. Sedang bunyi kali hatu akan di ka jingjia. Kebajia am tak senam ka dewa sisya ne ka di ka basu dikini ka jingkam pentami ne. Bagi om ba kami na kani kari. Kawan uni kanyang jingpang umi na kani kari. Nang tapat ka perthai kan om long syu kumba ka julong menchwa. Ka new normal kum baki akren ka perthai ta kamlet syu sya ka tu ka jinglong ka bolong menchwa mentang don dikiwe ki engi wan ra ki an ki ba thamai ki ban yarap ya phi ba phin im ka jing im ka jong phi lamba kini ki an imde syu kum tu ka ba philong menchwa ka ju hing yo I arphos na menchwa ba ka jia nang tapat kani ka jing jia ka wan ra ka jing siap tieng haki babun balang kat sya ba philet mensyuara jerho senria melelai jauh mut ru melelai ra kena mut hadu hang ni ru melelai mantap hinum I we kena ru bayak surok budan ka mut kadai sisa kata ngi ko nya ni ar khie deh kadai sisa kata bagi hadu ki khalung baki jerho ru teng teng ki mi pa ki la salnya tang sula kham yu jauh mut ru kemlong syu kalong hadu kata tang si jerho tu kendak ru ki beliau ki lapet di kemat ki bahe mar boleh kadan bet tang kajing tiang kidan ki beliau ki bang keren ro ani mai sen ya ki kajing tiang kajing ki ka syubat be ya kado anu kajing ki pakai bible ka keren kom ta hiu jisu ong mai si kado ke ka ban bat ki beliau kende ke tang kajing tiang kat sa kilet kat sa ki phai ki tiang phai sa kamon phai sa kadiang ki tiang we ri kumbangi pulia mane ka to dekat ko ong kom no to ai bu terai ulong ka jing tiang ka ba phi phin tiang om kini ki brio ki jong setan blingin tiang idon ublei ubak ham krau banyi kini hato ngimla ban nget yu tau blei ni ki brio ki bade jong ublei wat la ka dei ka ba sisaru lada sibu ka dei ka jing sisaru ka bible ko ong kom no la si hajar ne spo hajar ki hap kaman skadiang jong phi kanja ayu ya phi kita ki nom kita phi kam don kam hade ngatip bakane ka de ka jingle syutiahi jong kini ki brio jong setan nang tapat ka jing siap tiang kawan ra ka jing dawa jong ki pat ba baro baka sarkar kan le halor kan ni ka jing don kam pan le kum bakalong arphos na man sya kum tar kalong kini gisni don kam ban le ki dawa ban penmi no tau dawa ban inject no ki brio dawa bikin le bikin wan ra ki kata ki an ki kanun ki ba penlong ki brio bikin ya tur than hajan bikin ya mix than bikin ya than tekum kinda kita ki but kani kalami ka sarkar ba fer bikin sim no ki hok ki jingal lu ki brio kanang sim ke bengila IT arphos na man sya mentangi hab IT syu itu ki basa ngi syu IT but hakani ka senam lai ngi I bakat jia ba si sen jia wat bon ba ki hop ki jungi asyam lut ka jing kali kalong ki gini ki lat ba sarkar ka pendon kam lemba ka ni ka jing jia ban pentre kam ya kata kabuar ban syam no ya ka hop jong ki brio ba ki brio ki mla syu ban bure ka jongki kamlong syu ka jongki ka personal information ka hapte be jong ka sarkar kan simlut di kita ki bro kan haptip lut ki ka sebab hilet ka sebab phai you know fikran you know fikendo ke ka bakal ale plagios ngone am hakini ki banai ki ale kini contact tracing apps plagios ngo matrai plagios ngo habun ba kiri kira penon kami kani ha India ngi penon kami ka arugia setu app
kani ka app was way ba phila install hapo ka smartphone ka jong phi ka e ba ka le ka de ba maka hi ka on ba youtube bluetooth mar bluetooth utrekam tang hapo 10 meter te shubu ta ka bluetooth ka jong iya ka terekam ngaru ka terekam te lembah kata kala calculate baik ka nu ka distance tengah hawan mintin baik tai distance ba ngam tip ka nu teng kilo ong la mita teng kilo ong henry ta ba hab mintin baik kata ladang ajan than na lihat persya ka sarkar tilada ngapang kedon ka jingpang ini ru sya korentan piru sya korentan te kalong kumnu ki brio ki jong blai haki singi ka bak hadu ki brio ki jong blai ki dan kam punya kendo ki dan kam bandon ki jing sang ki dan kam punya duai lang ki dan kam punya ki jing selok herela pandon kam kini ki apat ka plela ki sarkar bikin te la kam kata bukan jia kata la kam ki sarkar bukan jia kata ya ka bamenta kam pat long mandatory babaro kin hable ne kat toy ka po ki brio kin hab ban le kani kin hab ban pandon kam kani ka bakani ka abru ka le yu ka yarap sibu mentala da pipidon kitu ki symptoms kala banyarap ya ka sarkar ban tip menu bapang menu bala korentan menu ki bala jam te kani le pnyu i bha po china ki le bha kani te hadu kata tidak pilih hang teru kalau tip bapidon hang te la pidon hang ni ka tip pidon hang ni pilih sha nu shanuru bat kani ka abru kala ban kama tu ka por bangi habban ay ki hab apply ki pass ban le sini stai lembah kani ka abru pila ban apply kung ki pass ne ki bapindet na kawe ka jelas kawe na kawe ka district sa kawe kani ka app ka yarap ban le kata hendre ha ka ba hadu mentahi ki bun ki brio kim sustanat ban pandon kami kani marketing baki haban IT hendre kandon ka por bakin haban le kani kin sapen long mandatory ne kin saban ra kum de kiwe ki ban penbuar ki brio ne ki brio hir ka jing i ka jing ki kan ong i don kam o mentale ja ayu hapo ribilat ki ong la don tau student ubak ham ting shu te kani kanang penting shu ki brio nang penting shu berkinang ke ka baki klamla ban pendap hakatu ka sin ka baning kong mentah ka sin ka baar sala ban penbuar shu ki brio kin dawa tila dapi ba im hak im lang so alang phem tre ban pendam hapo kani ka jing ong ka ja ayu ya phila khen kum teroris de shu teroris baking atiar de teroris uba ra kanyang jingpang ban penyebit kanyang jingpang siwe kata ka di kajing long jong ka perthai mentah but ka banang ya kini ki bana ki bla let ka por lockdown ka weru kajing jia kam de tang hakani re hakiyeng ki jongi ru kadon ka kajing ki kalyang jong sarkar ban monitor lot ki borok ki bajia hapo ka yeng but gila pendon kam ya kani kalat kumnu bekilale kani ka deba pendon kam ya kani ka smart metering system mentai kani ka ya ka boarding light udon du mitar pendon kam menta lada don kam ban penmi ya ka bill berhap sio ka by light hab wan ubrio na po MSCB ban puli itu mitar jam phi ban ai ya ka bill ya phi menta kadon menta kajing kwa jang nakalyang jang ko sarkar India bahkan penduk jat no kani kam de tan menta re hakini ki senam ki balalet no ban penduk jat no kani bo umde shu uburia ban re kan sulong no ko menta fi pendan ban kam ka fun ngai do uburia wan ban puli to fun je fi ka no teliki kol fi ale re man bo fi fun kala let be sha ka to ka company kala tip ka no fi fun kan sa ai ka bil ya fi te kolong kumta tiban le kani ka bylight ru ki pendan kami kani ka smart meter ki le kani but uwe ubrio uspa ba jungkari India uba mang ba thumu ban rung hakani ka business udi Mukesh Ambani jungkari Reliance hani ka Reliance ka kani ka bang shoe screenshot hapo ayu Reliance now I smart electricity meter business kani ka ngayo naka mint livemint.co
Kani kadi hakat lai Oktober tahu senam. Kani ka artikel, kani ka news article. Reliance now eyes smart electricity business. Bahapok kani lah thok Mukesh Ambani's company is looking at advanced metering infrastructure business and is exploring offering services through narrow band Internet of Things. India's smart meter program aims to replace 250 million conventional meters. Kini ki mitar ki bagian mentah ke sarkar nadu kini senam ki bala alet bala persang ban konvensi ki bria ba phidi ban le kani. Te hangni ong ba Mukesh Ambani pun kami ki narrow band Internet of Things. Kani ka Internet of Things. Hakawai na ki artikel ki bakrens phangani ka smart metering system ka ba manra hapo India manta. Ka ong kani narrow band Internet of Things is a low power wide area technology that can connect different types of new Internet of Things devices and services. It helps to improve power consumption, spectrum efficiency and build system capacity. Ki Internet of Things. Ki baru ki bayat ke internet, klaim ke internet ki melaban terekam. Kum ke smartphone. Mentar village ki dukan kan don kapur ba pilih thiet ka washing machine hap thiet ka smart washing machine shu ka machine ka bengijon kam baru sikata. Tapi kuat ban thiet ka TV don shu ka TV kum kan ni hap thiet ka smart TV. Ka kabel don shu berkuat ban pet TV kuat pet film hap shu don kita bela don ki smart TV mentar ki la don ki Netflix ki YouTube ki hap ka TV hap connect ba ke internet bukan terekam. Ba pet TV kabel television kum ba pet mentaru don kam daka internet. Ukitli tiusha tiudot ti smart. Ka fridge ngakan mau apa bang red ngadang lek school. Kasih don katu ka channel ka bang syuk stanat haban page ka history channel. Te kadan kata ka program ki modern marvels. Hak itu ki puar la palat art na menswa. Hak 90s late 90s ngapet kain stanat haban page ngayo ani ki fridge ki balam connected to the internet. Ke internet hi kan ong dan mentau dan ujhur ba fithap hang tu sebula duna katu ka sistem hang tu ka komputer hajong katu ka fridge kan pha information seki vendors bekin kan order hi makan ka benta jong phi tu ujhur bula duna ne kanu ka tiar ka mar bam mardi kan order hi maka bakan siwan be hi jong phi kan order ka bisa na pu ka account ka jong phi kram dama phi pin haban pet melabor mul adan bet monu bos penle artificial intelligence machine learning ka ba menta ki ong ba ki brio ki ba kwa ban dan scope ha menta ka lawai ki di ban let ban puli ka ni artificial intelligence ban machine learning artificial intelligence kamut ka ke internet ki ba long connected to the internet kini hi ken le lu di ki baro te ki buan ha kini ki baro ki bajia te claim ka internet kamlong te lembaga ke internet kumbangi le lembaga ki WhatsApp lembaga ki Facebook lembaga ki emails ki jangi ba sarkar kalaban monitor yangi ke bangi tab hapo ke internet kam ja shu ke information pi tab kam tab jam tab tho ke teng jong nu mi ka jong pi address kam ta adha number kita number kani number ja ayu tip lut phang jong pi tip lut te katu ka juk ka yu ka bangya puli mane katu ka hajuk kani ka yu ka ongkom ni the government has been trying to leverage smart meters to reduce losses tumut it has been tumut hakini ki snam ki bla len ko ong pi mane kala persang ban le kani dengan puli syu katu ka benta ka ba hapo dai ka kamat ka de ba ka kwa ban le te ka khlam sim lala ban le hakini ki snam la len ki breu hoi ki adon ki long yeng ki ba pendan kam andre kidon ki sarkar jela ki bola adopt ya kani re keempat long salon sar ko bakal manta re kadai hakan ni kan ka covid-19 ka baja kani ke pe kani ka artikel how ka bangasyu na po macrocom research focus kani kadai hajun kar artering ar hajar arpau wa hapo kani ka artikel now is the time for smart meters in India June arspa arpau la lockdown. Now is the time for smart meters in India. The infrastructure overhaul required for smart metering systems will also serve to bring the country one step closer to a digital ecosystem. Kau digitalize lu di ki ba
barok bar hapok kani ka artikel kaya ong syuk kumni the ongoing coronavirus crisis and the poor financial performance of power distribution companies tumut kum ka MSCBA have shown that the power sector needs a serious revamp and smart meters have to become part of the solution. Bako ong syuk ka paragraph ka buat there is no better time to implement smart meters than now. Pi hapor kini kiba notice hakini ki por ki kajing pakhang snang jia ayu kiwan kitu kibrio na po iwan pulit kimita jom pi kisu shim lom som gom nura shiwan kisu tho kom tu hadien lai benai sakut ki klamwan atu kisuwan kisu tho kisu bes no hakatu ka ayu te khnang ban lat na kini ki e boro kini ki jing ki ongile kom no you don't come ban bu smart meter no don't come dan smart meter don't come shu kibrio kinwan mar ngi hab ban le kat bala ban penyapaji iwe ni iwe social distancing pakai ka balak ban kalong ka jubab ya kata ke borok ka ke bagi tu ki beriu ru ki baterai ha kitu ki yu de ki tiang kamu kin net ki demand ki ru MPD ban bu ki company ki MPD ban bu te nomor ngi latian te ki baterai asyo te ka kadawai kata te so kini ki yu le ki yo i bakani ka i kawan ra pisa seki kini ki company ki ba ai ba distribute boarding lunch ki yu ki jaka ba fair ki o kani kawan ra pisa oh beling inum le in pen bor ba ki brio bakin le kani takada lo ra usniu mitar jom phi na tharai pen haban pendat kini mitar kam de shu kini ki mitar but social distancing regulation and the national wide lockdown have prohibited discoms from physically collecting electricity bills to OMP as conventional metering systems require readings to be checked in person. This, along with its other problems including aggregate technical and commercial losses, low tariffs and other internal efficiencies, has left discoms in a tough spot financially. While smart meters could be the much needed solution to most of these problems, they require minimal direct human intervention and have other widespread benefits that will be felt across the entire power value chain. PE Kumnu ki pendon kam kani ka ki ong bakar ka khalam makin wan ra kini ki boro bat kani kam ja tang hangni hari ka jungi hakiri jung ki hakari phareng ru ka ja kini ki boro kanuksa kum ka hapo ribilat ha kani ka ka website smartenergygb.org ongkumni. Following the advice issued by the UK government including social distancing measures, energy suppliers are changing their working practices. We have answered some of the concerns about this below. Tumut kini kidon kini ki jingkeli mo kewei ni kini ki jingkeli ko ong. Will COVID-19 have any impact on the smart meter rollout? It is vital that people follow government regulations throughout COVID-19 pandemic. Following the introduction of COVID secure working standards across the energy industry, many thousands of installations have been happening each week and installs are continuing. Te kandan kani ka yu ka pangklam kandan impact em ya kani ka jing penlong ban bu uni umita ho nomor belengi habban ya ringkat bakata ka jing bu kendon jang sarkar luar kini ki boro te yu ni smart meter ke ka bang shwa bangan lech ka ka banta yu ni smart meter ban punya yu don kam ke internet te ke ka boro ka ba pendon kam kumanta ku me kanika yu pendon kam ka nu energy ka pendon kam ka riet energy boro ka information ka let kalong ka energy ka information ka wan ba ka let don kam ke internet ban le kata but don kam de shu yu brio bu unsyong bu puli gitu ada menu ban penbet gitu ki boro ka deka artificial intelligence kembali kata ba ban penlong kum nu ki brio ki do kam bakani kam dei tang hakini ki yeng jong phi ba manta haktu ki benai kalambu shu hang ni haktu ki benai ki bala ale ngapuli bun ba ki artikel ba ki omba ladak namar jong kani ka jingjia manta phi ladak ka jingpang ka badon hangap kamla bantep kala ban bet hapi de ladanga ngade ubriu baterai hapo restoran kum uwetar bangan ai ka bam hapi tep snu phi bam tu ka bam ukun thi tu kanyang jingpang ha tu ka bam phamla tep hi ong nadu kani ka puar kadon kam ngin pendon kam ya ka iyu ikru kam ki ba pher ta kadau ki sedang ban bu itu ki yen sedang ban le te kini ki ram ba
perkhat pi ki restoran mentang kemau ngelet ke restoran hantu hapo polis bajar mensyua da pan dosa di buan hai tu chatni ki da let pan hadin kan ka ayu itor khong rau idan si long thomut thomat kata kerukom anu mal belai kila rem kita ki kendon ki bagi haban buat kepenlong ki bagi haban lut buan bha bisa hari ka jingwan pak kalau keduna te khnang ban lat ni kani ki restoran menta ki don ki bala perkhat bikin pendon kam di ki robot ban sim ka jaka jong ki brio ki robot pendon kam ban sio ba munu ba penyak ki robot ka ki internet ba penyak ki robot pendon kam ban sio ki ti kham tat ka jingwan la kham bun don kam shu ban ya thiet sanitizer don kam shu ban robot te mana transmit ki te bro bandek aku no ban penduk kam ki brio Hang bagi beliau de ki penduk kam ya ki da penduk kam duk kamai kaji dan ki beliau ki haban rilai hanu ka sarkar kan penbiang takadau ki dong ki stimulus package rakam takadau menta pinit tre kami yang ru melong hap syong be hayeng pen pli dukan ru melong pen lek ke ru bom long sudah pengasalit saya kata te shanu bakini ki borok ki walam yangi hakabede bak kani gejing pentri kam yu dak jumra khlang ila ban sothu akabangi pulie biang ki dekat ki bede phang kani gejing penbor ni mura kani kadak jumra khlau wan pulie dekat menyalam ki jing berkat ko jangpi nadu ko dekat ko bakat lai jing pen pa ko nang ko bakat khat lai ko bakat lai ter ko ong ba ule ki dak khala bakrau kat ban penhiar ni keding na beneng jaga khendo hakamat ki brio di usyukono kita ki basyang halor kata khendo de kita ki dak khla ki bala aibor ha u banle hakamat uta umara khlau uda ong ha kita ki basyang halor kata khendo bakin thaudur ya uta umara khlau u bala yo ya kata ka jingmong da ka wat lam wat bala yo im penban berkhat ka bakhan kan riu ba upen long ya ki baro ya ki baret baran ru ba ya ki bakrau batri ya ki bario spa ru ba ya ki baduk ya ki bala lut ba ya ki bamarau ba on bu haki ya kadak halor ti kaman jong ki lani halor ka silong mat jong ki kadakha ka bahenyo uba unu ru omla ban thiet lani bandi henry tang uta ubodon kata kadak kata ka kerteng hi uta umara khlau ken lani kata ka jing khen ka kerteng jong hangni don ka jing start uta ubodon ka jing shampang tu un khen ya kata ka jing khen uta umara khlau nomar ka long ka jing khen ubrio bat kata ka jing khen ka jong kalong henriu spa henriu po hen riu ka jing khen umara khlau kalong henriu spa henriu po henriu ka hang ni kita ki brio ki bam pediang eta kadak ka jong umara khlau anda pun buar ka ni kadak jong umara khlau ada ki brio ki pediang ya kata ja ayu ya ki ka we kilat ju ka jing penstom ya ki ka de ba ki nom yo bandi ban thiet ya habai de bakan ni banla banya dia banya thiet la ong ru kini ki brio ki bamla bandi ban thiet ki nom don ni kanika nombor ni kanika jing khen jong ni mura khla ka bolong henriu spa henriu pun riu bakawai ka jing shisha jong ka kitab jing pun pau ka de bala tho ya ka haka kentien jong ka testament ka barem bala dangi pendon kam ya kanika rukom snuthu yakini ki bala tho ka kitab jong pen pa ila ban syam tang ka we ka jaka hakaba ni syam yu nombor henriu haka testament ka barim bakata ka de ha ningkong ki siem kalonong ka bashipho ka record ka bakhat sa ko ong te ka jing thau ka khsiar ka bala poi ha solomon sisien sisnam kalong henriu spa henriu pho henriu kitalan khsiar ki brio ki ong ari ta 666 tang shong 666 re phus app ole akran la bun kita ki jing akran hari ka bible ko ong new 66 du kare ka pisah menu ngong mane umrat khlau uyang ya ka bosor ada nomor jong umrat khlau ka pisah ni ka pisah jong no kare ka jong sarkar
Kadika pisah jongka sarkar. Tilada phim yo ya kadika pisah jong baka ai ka sarkar ya phi. Kalau ka besuk bhaba phi ru phinum la ban dia ban thiet phim la ban engage ha kadika business. Dia nam dei. Phinum la. Bat kani kaya hap ha baka konteks jong ka tu ka dekat ka baka nyo baka pra. Ha dekat ka baka nyo ko ong ba unu ru un la ban dia ban thiet. Kalau da don ni kani kadap jong mura khlau. But ha ka bakut jong ka dekat ka baka pra ko ong ka kren sepang uni number 100 spa 100 pohen. Hi ka konteks kawan ka konteks kum tu. Ubam don ni kadap mura khlau la ban dia ban thiet. Pot unum don uni number 100 spa 100 pohen. Kadi pisah. Toh. Kamu dia pak kani bu ubri unum la ban thiet ne ban dia. Dia tang utau bodon ni kata kadap. Habede begini kentien pat. Kuno baka sarkar kala ban tek lakam ya kata kajing la jong phi ba phin dia phin thiet. Menta ada hidan ka pisah ka pla ka jong phi. Ka pisah ko bangi ngitip bro sikata. Menta hidan kam ban thiet khao. Phila ne ban le heti dukan ni boret ban thiet khao. Hidan kam dai phila ne am. Herai menta pat man tek lakam ya kata ka bor ka jing la lu jong ki brio bakin dia kin thiet. Kadang kami ki sarkar bikin le akum no. Bikin pentre kam ya ka sistem ha ka ba don syu ka pisah kum bangi jutip barabor. Kandika cashless economy. But the himdan syu ka pisah, himdan kam syu ya ka kad. But himdan kam syu ka kad, himdan kam syu ke ATM. Menta ka don ka drive menta ke ATM ru bakin khang no. Ta ka daw pidro ru ka don limit. Pidro palat ya ka tu ka sisngi ka palat phimla syu bandro. Nang tapat pidro than ka sibenai ru syak khate. Te kini ki eke baru ki jia boleh kapenlong ki brio bikin pendan kam ni ka pisah. Kapenlong ki brio bikin kiar na ka bakin sai pisah na ka ban. Wa bakin adopt no da kata ka measure ka ba thamai. Ka new normal ka ba thamai ban ta ba himdet kam syu ka pisah. Hagi ba kentien da fi kwa ban ai pisah yang nga ko ban ai pisah phi adon kam ban pendan kam da ke da ka phone. Ba ngi jule akum ta. Nang apa menta kum ka offering aku ban pha si dajet ngale kum ta masyu pha i da ka phone masyu transfer na ka phone aku ban pha pisah sa kinu ki bahia hasam ni ki meki ki pha pisah sanga menung ki pha pisah sa sanga ki le da ka lemba ka phone ba lemba ka phone begini ki apps bakin terekam kini ki apps ki ba pendon kam ban pha pisah na ka we ka account sa ka we bakan terekam kadan kam ba fin on ka location ba fin on ka location kamot ba katu ka phone lembaga tu ka phone kini ki company ki ba ba ai connection fi ki la bantra ya ka movement ka jong fi la phidan hang ni na phidan hang the na philong hanu ru ki la ban on ki la ban tip wat menta ka jing wan jong kani ka jing pang khlam ba ki ong ka pathai boro ka we kelas sedang ban kren bha sepang ka jing don kam ban wan ra ikani ka jing pentre kam ikani ka cashless economy. Haka sedang jong kani ka lockdown how much ap hulai tarik ajar arpo ngi sedang ka lockdown no kanu tarik arpusan sakani arpusan tarik di arpusan tarik kani di arpulai tarik arsi shwa ko hani bo umentri rang ba jong kani kari kaji ka jongi umudi wale akum no u kristian ya karukom jingya dia jingya thiet da ka ba pendon kam ya ki e-payment methods ka ba mud om na ka pisari ko pisakot namar kani kanyarap ini ban penyapaji iwe nai iwai social distancing norms en korea che kata bingiri banne kata te hagini gisngi mantaru dengile niki interstate ne interdistrict iu jong ki manta pro kata dengi poi kitu tol plaza ngi haban sio taka pisah mentai laporan kam taka fast tag pendon kam ka fast tag dan kam ban bu GPS haki kali dan kam ban GPS kata kadi ke bangi dang pulih haki ni kisngi him 4 slam than tinggi hapun beran kam baik taka taka ba shusiu lembaka phone
should odd bet ni ka phone ka jungi ya ka balance but hai kini kisnam bala adab ru ka sarkar India kala berngem makan penduduk no ek visa kala berngem penduduk no ATM but hakan ni hon fast tag kalau ka hon Thai kelabu Thai kelabu ngampat tip keliap nu ngampat je ya ha okey kitu ki basio fast tag kemat kelaban suri akdom dia ha ki basio cash ki se betang malet konto kan Thai kile konto ban kin suki brote kin op no ek fast tag kin ke cash man kan ni bagi alej te sha senteng te ya siu sensiu taba kade hadian katu ka bau niten gat kari utu union minister buat bitpet ya ka transport ha India wan bana du kani kin sa penan kam no kedeka is a system inbuilt ka ba you ti bihap ban bu balance sang tu na ka account ka jong bihap tap pisang tu ti na ka tu ka you hi ka show out bank ti ka try ki scan try QR code or something am tip tamba kadan ka rukom ka bakile anyways ka kata hi kedeka you te kajing long hi manta hi kila ban le bhai kini ki manta wut buon bhai ki bang impat jupoi perkhat men shwa alais na men shwa manta wut kawan wut te kumanga ong mene kajing pakhang shnong ki shnong ki thau kawan ra kajing kamai kaji ki brio khamtam kini ki brio ki baterai kam simet among ki brio ki baterai kam saka ki baterai kam simet khamtam le kajing ka babun ne ki badan ki dukan ne ki ba lek bela sengi but ban job ya kani kajing ka sarkar ka ong kumno in ai ki la jing rap phi ban amar bengi kwa ban ai ki jing rap ya phi kwa ban ai re ba bengin ai ikini ki la jing rap ikini ki stimulus package kadan kam ya phi ba phen le kumno ba phen dan ya ki bank account nomor ki babun haduk mentakin 4 don ke bank account ne ha kedua tu kapor baja ke covid 4 don tigi ong in ai kini kilat sing rap halo ke kendon ba pi pli ki bank account ba ki rap iki brio bakin pen pliru men shwa ka simpor ri ki tigi por tu wut pi ka jing pen thami hang ne namala da pi don ke bank account ka suk hai pi ban sha monitor she ka lek ka tu piksa she ka wan shanu karum shanu kami ba yakani karukom kamde tahani hapo ri India kamde tahani shnong ka tha ko jungi ba hapo United States ru kalong kumta kani ko coronavirus stimulus offered by House Financial Services Committee creates new digital dollar ka ikani digital dollar kamde shu kini hapo United States om gidon company rap ikini ki brio ki ba shem jing nama kani ka jing pakhang shnong tingi don kamban pha bisa si account ka jung ki bagi numle asyuk dekat lembar ki check ni rega baka pisang tab apa ka account jengki dekat hard cash wet henry insu pa kuma pa electronic transaction tiga don kami ki beri bakin le kani nang tapat pi lembar kini ki jing ya dia ya thiet ki ba thamai menta la ban but dien bet ke ap thiet ke ap thiet na nu pi thiet ka nu pi thiet ka nu pi lut kom ta ter kam don syu ka jing buri hanu ru pi thiet ek ka bolong personal le hiru tip lut buri tip lut te da ka ba pidan ya ka bank account ru ka pli lat ya ka sarkar bakan le kom no bakan block ya ka account jam phi la pidan silak si keluar lai keluar la pi pim le ka ba sarkar ka ba tha ka sarkar kan pi sistem ya phi da bakal le kom no ka block ya ka account ka jong phi ka de hakan ni ka rukom kan bakala bante lakam ya ka jing di jing thil ada phi phim pediang ya ka dak jong ra khlau kan block ya ka account jong phi boro phim dan pisa shu phim le kum no kot pisa phim dan phi ko ban thiet phim dan mal ka pisa boro man ta ka shu de bet tangki nombor ha ka screen kam de shu kum bengi tip man ta ni ki bagi youtube kala ban block ka basuk ha siang block no itu ke account nak block te phim nak ban di ban thiet lakut sha than te ka jing kli pa kolong kum no ba ni bor mara khlau ni ki bor sarkar ki lak ban tip manu badan ne manu bam dan ki mara khlau ni ka dak mara khlau ne manu ki ba balek ki jing batha jang sarkar ni manu ki balek persya
Kumang ong mene iem ha ka perthai bangi tablet ki borok ke internet pendon kam ki WhatsApp ki Facebook nang tai ka bangi tab kam tab jam rung hab tablet ki information borok ba ha bede ba kani ka ka bolong kordor bhai kini ki sngi ki bangi tab ha ke internet ka jing kordor jong ki kalong haru kata ata ba ka kami ka jing ong ka ba thamai ka ba mi na ka daw jong kini ki ba kani ka jing ong kalong kumni ka phareng data is the new oil flat juga semua kan ni kajing ong kan ni kalau ada catchphrase mentah data is the new oil mensyua ke kebemut kali kan ni ke baki mentah ke perthai ko ong ki brio kadi kani kadi ke bodan kambai kini kisni ka kham kodor kan ni bani ki we ki bak ka perthai ka pendan kam ya kini ki lat pathai khubuar kini ki kot khubuar ki ban penlong ki brio bikin pediang ya kani ki ba pensngoi ki ba oh kam ni lai ban pacify kita nama tapi tab ke information ke ba video privacy hendrai ki penon kam ki kot khubuar pat ban te la kam kata jing sngo ki brio ba em kam ni lai kani ka we ka yu ko ong kam ni kani ka kot khubuar kani dia umi Hendrio tarik arhajar khanyo ko ong the world's most valuable resource is no longer oil but data but hang ni ka batai kidon santli ki company hapo Amerika hapo ke ketika Silicon Valley hang the ki ba control most of the data ka bangi tab hapo ke internet kata ke Amazon ka Google nang ta pa ka Facebook nang ta ka ide kum tu to kidan hani santani ngam masuk to anyway kini Alphabet, Amazon, Apple, Facebook, Microsoft kini company hang the ki bo control dia lada kiyo kini ki information ki jangki ke ja ayu lada kani kanu sarkar ka kwa bantip ya yunu nu brio sibuk mentau du lekno nu ki kwa bantip chpau nu brio ke history ke jong u she let ne kadon ka crime ki le akum ki don kam ka to information ki le akum to information ki hab bantiet ya ka to information kamla ada bagi sarkar ki chuyo akum to ki hab let si kini ki company bantiet ya gitu ki company fi kwa ke information hab siu yangi kata dolar kata million dolar kata $10,000 kumta teter kumta ki im da kata bagi siam ki information yang ki brio ki dia syaka sarkar di kolong kumta hakani kejing thua pan kani ka artikel hang ni data is the new oil and that's a good thing ki persang ban pensmut hu iki brio ba kalong ka babha kani ke baro hakani ka we keren chapang kumnu bakini ki jing ki wan baki brio ki perkhat kumnu ngan chu ai ka information kumtu la an punon kam bakla di kini ki company ki di private company ki la an punon kam bakla ki la ban pet ka yu janga ka bank account janga ki la ban sim ka pisa nang tu ha kanu ka puat re hang ni pat ki ai kita ki advantages oh da kalong kumni pila ban le kumni ba kam ta ter tam ban sipin jai ka do anu ka jang ki brio ka jing thu jang ni ke baro ka jing thu ka dei ba kini ki baro yangi la ban tip kat sebagai bangi le kat ka bangi let kat shandur hapo yuru tip lot yo sngow lot kat ka bangi kran kata hi kadi ka bai baro man sim lot yaki hok ka jing privacy ka jing do lemba kini ki kor dan syuk ki ke bangi laban buri tikdi kini ki lat kilinti ba sarkar ka penan kam ban le kam no ban tip menu ba pediang yang kata kadak jomora khla menu bala banu ko ban pediang tikini ki boro ki ladon menta ka sudai tamban le kam no ki abiang lot kini ki abiang lot menta pentri kam bet la pentri kam kadak mora khla kini ki ladon lupa in place ban la ban pendep ya kata ke ba kimut ban le te kajingmut berjelio jangkani boong data is the new oil kalong kum ni mensyang am julak ban sothu kum nu ba hakanu kurukam ba perthai baro ka we ba kan thuk lu ikini ki
kiba respa aku panjang kiri kiba kiri muslim kumnu ban pentup lai ki hakani ka puak ka dak jong rak khla ngampat julak masuk thu ngono hari kari arab kari ka respa ba aku panjang Pwede kani ko ang data is the new oil. Oil is no longer oil, but the new oil namar menswa ke ka ba kordotam kamar ka ba kordotam kadi ko panjang. Pidon ni ko panjang, priyo burio uba, respa priyo burio bodon ka bor. Hari menta kam de ko panjang kadi ke data. Kalau surpass ka data ka value banyak ko panjang. Kaba penlong gini kiri kiba em tang ka ba syukai da ko panjang. Bikin ngat hakijing ka babon. Ba hakani ka khlam ka bawan mentang yu I kumno ba kador ko panjang ka hiar. Kidon ki bentali hapo United States ba hiar palat banyak ka $0. Kalau minus $45 ka nora ka crude oil. Hadu bi hap khang no company no balai. Kalau adu na palat kujaka bakan penni ya ka ayu ka pisah ka tingkah company sure. But hakabayade bakan ni hakini kisngi ke bamenta ka I kamba ka juk jong kini kali ki bayat de ki petrol de ki diesel kelasap kaya jong kini kali ki bayat ki petrol kelasap ba hajaka ka jong ki mi ki kali ki bayat haka boarding line de ki battery powered vehicles ba kani ko on the rise of the battery powered cars in the global auto market ni ka crunch hang kata ka jing yu kani ka di arah jar kha nyaw lai snam menchwa import juda kham keren than hari menta hai gini kisngi ya keren bhash hong gini the internal combustion engine is that long lived electric vehicles hapo Europe menta kila abun bha ki bo adopt ya kani ka ayu kila sedang wan phase out ya kini ki kali ki bangi punan kam bangi ju punan kam robot but ke Japan ru ka de kawe ni kita kiri ke ba promote bhai kani bikin pensange nak punan kam kini kijat kali ki ba biju punan kam semua bagi om ba ba kadeka nak benta ka global warming kini kita ba kala bonum salong kum ni hari ka bible ong ka bible ko ong kum no ong boleh kat barang imanga ki ayam kin wan bai pingat ka bible la pingat ka jing ong jong kibrio kata ka song sta hangi kadi Desember mentau senam Desember lai terik kini ka jing tho hang ni te hada kalong kum ni lada kini kali sedang pan kiban wan ke bagi kibrio kin thiet kin tangi kali ki bapunan kam nak lan te perkhat hi tu kiri arab kin le kam no kimla syu ban Christian ke ekonomi ke jongki kan plot bat ban bakin Christian ya ki kin don kam ki ni kiri ki bana sabar bakin bai pisah kadi ka pisah jong no jong murat khla kadi ka pisah jong murat khla un ong itu kiri le kum ni la da phim le ya kani pediang ka juta kamera khla pentrai kam ka dak jumra khla hakari ka jong film da kum ta nginum a jing arab phi pikam kam dei tang iki brio simat re ya kari hiru la da hidon phanyang kam don jeng phi sei ka yalam kasuk bha phin su thu ka jing pentrai jumra khla kasuk bha phin su thu ke ka bang yu I hau ni usnam ka jing stat jang kata ka jing bu ne ka jing pentari kam ya kilat kilenti ban pen kre kata ka jing pentari kam jang uni u dang mara khala kam slam shu kala ha jing khang bat ladat pentari ya ka dak jang mara khala ka ka babut kan de ka jing pensitam ki brio ka jang boleh inevitably kan wan be kata kan slam shu habangi I kini ki ing su thu ka bakut kala ha Chan kalau atumia kam selam syu wat mudur pinang im hakani senam sa shpo senam non syu ke kebaja hakani ka senam word mentah pinang ka pertai kadang ne sa shpo at senam la pidang perkhat kum ta kum bo ong tu nong we nong you have lost touch with reality pem tip syu ke kebaja halaki brio ka jing thami kalau hadu kata-kata bagi beliau ada fikiran gini if yang video conspiracy theories mamde conspiracy theories nak keren ni kaji sya ya ke palakan ni ka khalam karisya ka basisya kung baki ong kini kisnong kita ke jongi dan beliau dan merat syu kenja jar tang hantar pula dia ban sutu bakam dei ka khalam
ka khlam te pidon usiar arpho tuli wan ne tang uai pidon chi spa tuli ne tang arpho tuli The role of 5G in all this. the role of 5G kumbang omne internet of things te ke internet kadiban stat kadiban long reliable kadiban stat kadiban don kanu ka hiccup saka connectivity ka 5G kadiban benar ki penon kam ya kan ni penon kam kini ki internet of things kum kadau bakin wan rai ka 5G ha po ka kari dala kari ka jeng ini kiwi kiri market ni connectivity kalong stat hadu kata te kadai ha kata hi kata di kedua juga 5G bak ke AI kan terekam kan dia ke AI baru ban monitor ya ke electrical consumption jong phi ban nadong sedang hi kajing im ka jong phi kan dei bet ka internet ne ke AI di ban le kan ni pidon kam ke internet ka baklan bha ka bamdon kono ka jing duna ka fuji ka labas ha tambah kadang don ka jing duna ka tika 5G ka de ka we ne ki yu ka bala ban solve ya kata ka jing kan 5G can along related to the implementation of smart cities. Because obviously when you use smart electronics, smart gadgets, eventually more key trains and perhaps even planes making long smart. No? Yeah, smart cities, smart airports, smart railways, smart railway stations and everything. So smart cities will be efficiently set up in the 5G spectrum. Hai. Tiga taf lah suatu smart bet kat sebelah smart kadau smart meters. Boleh kalong ke ba mentaf lah suatu boleh kuat pendon kami ke smart meters. Nomor kadai katahi. But electronic appliances pendon kami hab long smart hab ya long compatible ba utu meter. Eventually kan long saya kata. Ti habang i kini ki baro hato kedua nut ko jang phi kaki ku slai ne em tieng ne em men i kini ki baro kila sedang ban urlong kila bandon pedeng jonga jong phi kala bandon hele ka don wat ki ku slai namar ngi ban kan mau ko ka bo jusu ong hangi wong kum nu Yesus Kristus ya ki sendan ki jong ya ka jing suk nga i api ya ka jing suk jong no ko jonga đây jong ko perthai kapisa kamla ban pen em ya phi kamla ban pelat ya phi tang ka jing suk ko jong Yesus Kristus ka ban pen jai ka do no ko jong phi nga ai ha phi om kini ka jing suk jonga nga ai ha phi om kum ba kata ka perthai ka ai nga ai manga ha phi wat khi khuslai na ka do no jong phi namne wat syam tin Masyap tiang kini ki boro ki brio kerius ki jing sneu kanang jelai ka banangnya ka puak hare kumba ka bible ko ang la kini ki kum jia ka jing kot kanom jia inum poi su sabenang yum de ban tiang ban aingu ible kini ki jia ka ka bogadon kamingi de bingin pet ni kita ki jing de ban pet ni kita ki jing jia ki basneu hare bingin duai bangin long ki bayai ne ki ba scam ada haba ki wan kita ki jing bangin tur sya ki jing le ngin tur kum sipai habodon ki jing le hang tai ngin tur om bangin kan randian wat kan randian na ki jing tur sya ki jing le persya ki jing kata ka de ki ka bang kwa ban ong happy believers who baro ai ke kin ha tu kamar 666 daki kwa kalau maki ki syak pun bor tambah they have a choice bakinum shim ki brio ki jong boleh kinum shim ya kato em long demi kren ne ka digitalize wala ha katuru kala along to sekolah hot kato te hot tambah the mark of the beast he there comes a choice baki brio kin jet bakin le ne kinum le tambah kini ki system ban pentrekam kini ngadon kam syaban penbiang syai kini nak khmat ti eventually kata baro hi ki brio kin hap ha tu ka digital age baro ki brio kin hap namar ka sarkar kan la bantip menu bale menu bamle menu ba ko ngu menu bam ko ngu pikam hendai banjit pa ya kan ni ka sarkar kam la ban pen bor yangi la banjit banum sim ya ka tu
kan penbor lah kalau kan coerce in the sense ba kanum respect ya ka choice ko jong phi kanum respect In other words, the digital system is not the mark of the beast. Right. It is a system that will, Usher in. will push us forward to that mark. The mark I don't think in there. Right, ngam le re, ngam le. Kadi lak ka jong. Inde kani ka system a digital world hi kadi kadi ben clear. Man ra ai kata kan So, Yeah, so nama everyone masyarakat dan gelak bendula bikin kino kita kamisma kama, kalau di sini kama. ha te ki don ki la ban tep kan nam dan kini kum no kan tep phi dam dan kini ke kanum la ban tep Anta kan ni gelak dia apa tu jadi plus. ka de What is coming this time Kata-kata. fully fledged. ha Tempat long kan technology is always progressing and always developing. So tahu di mark of the beast pada kan ke baru mengi happen come face to face with Huh. each and every individual alive on planet Earth at that point of time will have to make a decision there. In shin kita minta dak Ya, fine, sure. and it'll be so apparent bahkan ni ka dak yang kamdera kung adhar ni ni la ne em bang day dia yang adhar kita ki section of Christianity ki bang no ni la di because they didn't able to the new mark of the beast and also crystal clear ba day ti ulang ko sya hadu ya ka an ju dia hadu kata ba ubri ba te ublay on day there will be no doubt. Tong kini ke empat day kidak shide syalam ya saya kata mu te nya syam jing kermen ru ne ke boju skresu ang te haba kini ke ru ki sedang banjialong tu khmit ba tu mit ya laki khle nawa ke ka jing ai em jong phi kalawan pada halor kani ka bangila bu ya ka thim jang ka jing ya lang ka jangi redemption draw thnai ka jing em ka jong phi kalaha jan tingnon ka man siap tiang ide man kemen penban nan boleh ngitip bu Yesus Kristus lah hajing jing khang ting la ban du lut ki kani ka perthai la ban du ka pisai la ban du ka tingkang la ban du le ki baro hanre ha ka bakut ha bangidon Yesus Kristus hidon ki ka jing sup ka pisah kam la ban thi ka jing sup ka tingka kam la ban thi ka jing sup ka sarkar kam la ban ai ka jing sup tang Yesus Kristus ba ai ka jing sup ka ba jong uhi ka ba ka perthai ka ba ka perthai ka ai Hede kubo Yesus Kristus ai kata ka de ka jing sup ka bangi ide ban thrang ide ban be ya ku ma ta ka jing sup tikani ka de ka jing asam ka janga ai ngu blai Yesus Kristus kini ki kubor ke bengla ban ya sam bat phia ka ni blai shimon